da kumdongin la ban ya ublay ban ya ublay kamut ban ko ngu ya ki hukum jungu bat ki hukum jungu kim long ki bakhia ladapi anga tu sumar ya ki hukum jonga kat ubak priang ya ki hukum jonga bat ubak kongu ya ki udai uta ubak anga ukpa jonga un ya uta ubak anga ngaru ngan ya u bat ngan penpau yalade hau ki kita ki hukum jongu pidei ban ya utrai ublay jong pi daka tunut jong pi barok daka man sim jong pi barok pat daka jengmo jong pi barok kane kalong ka hukum ka bakrau pat ka bakong sandam ka baar kai srim ya kane pidi ban ya la upara breu kum ya la dehi hoot ublay ula kata-kata ya ka perthei ba ula aitino ya la ukhun ba marwei ba barok ba ngej un om yap nrei un yo ka jingem bom jukut